ki jura ki bangin ya keren lada pai ba ki jet yang aku mem sina po arpoi mo plang tinggi konstitusi long ban yele kat bala bandang penskam ya kriti ku dustur bandang penjanai ki an ke bala don bat ni don kamru ban hapsnai ki an ke batmai ban penskam susu ya ke jenglong kerpang jong jai bro kasi ki jongi margi iba menta bun ki we ki ladang imyo ya ki MDC ki badon ke jengkit klik ya ka ribet ke jai bro bat kamtam ya ka ne ka jenglong kerpang jong jai bro kasi ki jongi lada ki wan ki an ke ba Tom ya ka jai bro ki jongi dan ke jengma ka kraw ya ka jai bro kasi ki jongi pi ke jingmi jonga banyak kun kum independent candidate nomor ba ngasngau habang ya konsumsi bro ko we ki paj ba ki kren knyum bat ki kren nya kini ki political party ki ba hala don bro khoj basa ku we kalong ba ngan long u ta unong mi khmat u sakri paj ba uban kren lai luj uban yo ban kren lai luj ya ki jing don kam jo ki paj ba sa te hanu ru nomor teng bun sin ngi i don ki kap ki ba ki MDC ki mla ban kren lai luj nomor ba don ki jingwit jingwo lembah ki kendon jong ki political party simbol ubapan ru ngas ngap ya kesur jong ki babon balang ki babun ki kwa da kawai nomor bakadong kathan ke jungi kesadian pelat ka konsumsi mental i labon snem nadu snem khat khandai spa san puar ngeliyo ai ka dise konsel i kumbam don no mikman dan nomor kata-katau ki paj ba ki ong balada yo panda kawai bakalong kom kadak jong ki jing prat lut ki jing ki ba konsumsi ki kendu ka challenge hakabide bakani election kalong ba nomor UMLA ru udai na kamau plang henry heading ye pat UMLA hap sasoyong di UMDC jong kani kamau plang ding ye ulak bat menta la sautem henry habakanya ke senem kalong arfoi senam di arfoi senam kipaj ba kilabun ki balang ya hi nomor ba kanu kamar sim larim long ki kwa ben pentmayo dah kabede ban UMLA ru kipaj ba kim kwa he ban ai ar suki yoju breu nomor ba i kembar da tre tang kam MLA ru suki pelat te bantre ke kam MDC kan long ke jingdunong ya ki paj ba te ngai don jingkermen bangin posya katong na katkum kesur jong ki babon ki balang